Ikong Idelins Imli ibadang day ibah yang hasem jong ikong Lakentius Imli ibala pas ya ke HSSLC examination menta kasnem ha karta kebasan posnem ila penpau bokum kekurhi barok kawai kidap da kajing sengau sarong halor kajing job jong ya kathong bat kajing terang jong ban pendep ya ke kerdan pule baper kabolong katkum kajing don kam jong kene kajuk kabamenta. Ikong Idelins Imli ha kajing ekran bat ginong lum kubor ila ong ba nagaliang jong ke kurs Imli hi baro gawai kisngau sarong shisha ya kajing la jong ikong Lakentius Imli banwan ra ya kanam kuburom bat kabolong ru kabompat judon koj hari lum kasiba jentia bandon ki bakloi ban pendep ya la kajing pule ha karta kabasan posnem. Nakani kuan ngau ban penpau kajing ngau kemen ke bakrang nagaliang jong ka kurs Imli hi baro gawai maka bentar jong ikong Lakentius Imli balawan ra ya kata kanam ke buram ka jong i kani ka penpau ya kata nuksak bo bah nak bentar om tangi ka kur henry kajing wan ra jong ikong Lakentius Imli ya kani ka buram kat kani karta ka jong i hakba lese iwe kinumpai perkhat bat kumjuru kani kamba 4 juyo so 4 juja hidu omba kat kani kata hapdeng kata ba san pos nem tam tingkat kun kiksi henry i pada idon kata jing terang ke jing temu ka ba idon kata ka jing terang nak benta ke jing nang jing start isim ba ka jing nang jing start ka de ka wei ka ba kodor tam ka jing im jungi ki budi kham tam ba ni ka juk ka ba menta lese bun shisha naka habangi pai shakwi galyang naka benta jungi ki karta ke jonga la nei kata jungi kamba mo sisen bingila don kuon don ketile kebut ba ngim da perkhat shu pang kata ke jing pule henry kalong ga ai ba de ka ba ni sudap da ke jing kemen ka krau kam tam naka liang ka kur simli hi broway ni penpau ke jing sukmen ka krau naka benta ka kani ke jing pas kajing pendep jong ini ikong Lakentius Imli ikur jongi ya kani ka kerdan ibaila ban pendep ya kani ka kerdan juga HSSLC hakaba lesen bun hinak pedeng jongi don kata kajing su pendrem no ila de kat kani kerta lani wat ki kun samlaru menta kani kejuk mentagi bubun ki kun samnaru bun bakila drop out no i jing pule jungki idon kata ka jing ngau ba ong ba ni la he karta ngin wa shu ban pule lani kidon kata ka jing ngau ba ong ba bali bandej pule kakam ka jam sarkar yo kidon bi kata ki jing mu kata ki jing sang ba tang sudah jing pule kamut ni sarang kamut mangin yo kam sarkar no hanrai ka kalong ka ka ba bakala shibun handai ikong Lakentius Imli ini pada idon dak wei pada kejing terang ba idon kata kejing nyokwa ri kejing nang jing start ka kadan jing pule kalong ka bakodor hadu tak ta kejing im jungi ki brio hakan ni kejuk ka bamenta ti kan ni kalong ka nuksak ba ba nak benta jong khamtam ki long keme ban kalong kejing ai men sim lam nak benta jung wei pan ki ba yi kan ni ka kubor hakabang nakaliang jungi ru kum kakur hi bra koi ni so dam da jing kemeng bakrau nak benta ke jungi ba kum juru ni so ban ngaso ban kan tulam ye ki wei ba de ki para long kebe bikin simlam ni kene kanuksa kum kaduksa jung ikong Lakentius Imli ba makiru ba baro bangi de bandon lem kum kene kamin sim de ban long ru kejing ai mesim om tang kilong keme ye ki rang ba kilong pa wat ye ki khamtam ki kun samla ki jungi ba kiru ki de ban simlam ki ne nuksa kum ini long keme iba don kani ka jing thmu bat kum jur bi lala ban pendap ya kani ka kadan jupule ke jung i wat pedeng kat kani karta ke jung i henry pedeng ke jing ayeng hasem in haban pe kun kiksiu henry kita barok khai ke jing thai jing jram i shadien namad ba ibu ya kata ke jing trang ke jung i ba ide ban pendap ba dia kata ke kadan ke jupule ke jung i tinge kitman skam ba nang ni sakman ba mairu in sadang ye trestom chuchu ba nakaliang ka kur ket blok ket wiang dang ta jung i ke ye ka sem borok we ki kun kiksiu bai indang yo ka met ka bakoi bakia bai indang ba ka kamai ka ji mat kum juru bai ka ke jing thmu ka ba mi idon nang ni sakman ba ngi ket blok ket wiang ba i sendang kiu sakrang ha barok kiliang
dan nakaliang jo kurs imli na so ban ai kublai biang sa sisien nak bentai jungki baro kiba ya pe lam ni ga kubor kan ga message ba ka ai nak bentai ban long kan jing ai men sim lam nak bentai jungki baro ban nak bentai jungki baro ni piwe de kublai